Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kini gilong ki kubor bam takasngi. Om dunaya ka kasangut ki breu bela syak kiam hadian ba uwe ubreu ula syak syok hadu bandayap ha ka kenhun palat arpsan ngut ki reu shimet namar ba ula parta Pakistan Zindabad. Ha ka jinyak lekai kriket jong ka shnong kudupu kabadon syarut jong ka nong ba Mangaluru la yathu ki pulit ha ka sngi baar. Katiga jingjala jaha kapor kumbalai baje minstep jongka arpo nyo tarik urisau hajan ka mendir bahatra kal lurti ongka kuborna ki officer. Utei ubreu uba ompat la ban panti kenaya ka jinglong jong u la keno ba ula sya thombor da kiding ha kabala mensau bunsin kabala penlong ya uban mi snam hapo met la penbena ba ulak lat no ha kate ka jeka sumar laban rap ki pulit layathu ba ka jinja jong ka jinsya penyap jong ki paj ba une uriu simet uba om syam latip ya ka kerteng jong ula perta Pakistan Zindabad haba ka jinya le kai kriket jong kathany kadang yai kendiat ngut ki breu kila yalum lang bat kila syo yu hadin kata ula yap no shipau kat arngut ki breu kila syakem kajin tokit kabak hambenia kadang ya shikhamat nga pertaru ya kipat ba ban pen ya ka syong suk syong san la ong menteri kampo ying jong ka karantaka uji Parameshwarah